Kejingyai beteng ki mahajan ban ot kiloi ki marep hakiyo ki hat kalapelong ya kinong yalam Hill Farmers Union ban kerpat iu Chief Executive Member ke KHADC ubak penyat seim ban tukelar mardor ban pensange ya kini kejingshim kabu jeng ki mahajan ya kinong rep. Hakini kejing ya kenduk ke Hill Farmers Union kalapin ken mauru bakadon ka anjung ke KHADC balatip gum ke Management and Control of Market Act kabahaduk mentah kampat terekam setia. Ubak si Shang Pliang Presiden ke Hill Farmers Union habakren bikilak pathai kubor ulai thu bu CEM ula kular basyen ke council kan pet ye kini ke kam ban wanra no iki rule kenang ban weng ye kejing jong kinong rep. Ngiwan hang ne nak liang jong ka seng kinong rep po ka syatri ka Hill Farmer Union. Kejingwan hang ne kepor kalong ba kum ka seng hi rengkat bat ki nong rep. Namar ba kum ba fitip hakini ka jela ka jong hi hakini ki por liur ka de kejing ka jur bha ka jing mi u ki jur ki chap na ka jela ka jongi light na ka por klang. Te bamenta labun ujur ba mi habakile di hayo hat ngatrai kani kala de da ki pho snam ka bangi ngila yakun hakabe de bat kejing ot si ot kilo jong kini kinong khayi kini ki marep de kani ka ta shisha ya kejing yo ya kayo ka kot jong kinong rep takadau mentaka sengiro ngila wan ya kendu ya CEM jong ka district council kejing wan jongi kalong namar ba nakleng jong ka council ha u snam baladep kala yo ya ka jing menjur ka asen nau governor hakabe de bat kani ka ain na mentaban khang persya ya kejing ot kilo de mentah hab ngira ya thu au CEM ngiong ba mentah ka sengiro hagini ki khendiat tayor kadang peteng kejing ot kilo de ke ka council bakan le nak mentah ki bakum kini ki breu de ka council kala ong ba hoaj kala don ka ain nak mentah ban khang en kejing ot kilo hari ka ain kenom patla ban trikam lemda 4 frame ki rules ta ka council hapo kejing yalam ba penyat ki ong ba mentah ubenai kin pendap no ya kejing frame ya ki rules nang ta handala yo ikni ki rules de kan sa la ya ke ban execute ya ke ban implement ya kan ka ain tinget scam hi nadu sembanai ba ngil ai jing mutru ya u CEM ba kini ki beriau ki ban pentrikam yang ka ain kiri bandon haman laki yau kenang bala dadon keno no ka jing ot kilo ti kinong rep kila bani le kendu ba ha kini ki beriau ki bandon ki yau te ngila yo kumban si ono ka jing ikran jungi kalong successful namal ba ila ai ka jing kula nak leng jong i ba in pendap no ini ki rule support mentau benai ba ngit scam ba kani ka ain kan satrikam bat kan sa la ban le ai bat pendu no sendon khamtam sitom ya kitu ki breu ki ba jumlin ya ka ban ot kilo kum kan nuksa don wei urang ba udang pen i yang i ya ka wei ka jing thau ka ba ulai di siing mentau siing hoaj u kabyang ka dor ka koi hadu sispa sentau ai ka dor te ila syak hoaj ti nakatu ka jing haba khenya ka jing le di ka jong i ila syak ot kum ba nyu pho kilo bat habangi into multiply kal ila du nong kum ba shipho hajar de ngingit scam baki nong khayiru kiyo hi ya kan ka commission baki di am tharai ra baki bam commission nak ba ot kilo de kan ni kala along kum baki ayo arsin ke kiyo commission ro nak bai ditam kiyo commission ro nak kan ka jing ot kilo ti ni sngo baki ka ta bha kan ni kinong